Da hap hangne te la ïap beit. Peit kito ki maw ruh kat kito kito. Ani ka khih paralok. Ka khih paralok tang ba mynta nga la heh mynsiem, ngam syier syier. Ne lei ba kham rynjup rynjup em, ngan leh kumto peit. U, pyngngad bha paralok. Peit, pyngngad bha. Te paralok, mynta nga don hangne ha lynti bad nga mut ban leit sha ka jaka kaba itynnad, ka jaka ba don kum kine ki khah, ka jaka ba bun ki khah paralok. Ka itynnad bha ka jaka. Te paralok, mynta nga dang ïaid lynti. Phi ïohi paralok peit. Kine kiba stem kine ki kba peit. La i bang bha de paralok. Ki la dang ih ki kba. Paralok, mynta dang step te nga ïa kjat namar lada nga wan shibit ngam lait por, ka daw nga wan khnang mynta mynstep. Te ha ka jingshisha tang ka khmat ruh ngam pat sait bha, tang ka bniat ruh ngam pat shoot, hynrei haba nga kwah ban poi sha ka jaka kaba itynnad te ym ban se nga hap ban beh wut wut. Te paralok, wat nym skip ban peit ïa kane ka video, sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Phin ïohi shisha ïa kata ka jingitynnad jong ki khmat jong phi ïa ka jaka kaba ma nga nga leit. Namar shane paralok ki khah ki bun bha. Sha ktien shnong jong ngi ngi ïa khot da ki kdait ïa ki khah. Peit paralok, ki la sdang don ki khah. Peit shathie sharum ki bun bha. Shathie sharum. Kumto nga la zoom paralok, shathie sharum ki bun bha. Peit paralok, ka mariang kaba itynnad. Wow. Ka jingitynnad te paralok. Kane kein ka dei kata ka paradise hangne ha pyrthei kaba itynnad bha. Sngewpyngngad haba ngi wan kai shane. Ka jabieng ka long kaba pyngngad. Ka lait na ki jingtension, na ki jingmut jingpyrkhat kiba bun jait. Peit ka mariang ka la sdang stem. Ki kba ki la sdang ih. Kine ki dei ki kba kein ba don hangne pynthor peit. Ki la sdang ih. Mynta ka dei ka synrai kaba la jan artat ka aïom tlang. Te paralok, mynta nga la poi shuwa ha kane ka jaka ba don kane ka jingkieng. Te ngan sa pyni ïa phi ïa ki khah kiba itynnad. Hynrei mynta nga la wan kai shuwa hangne ha jaka ba don kane ka jingkieng. Kane ka dei ka jingkieng Sohpadoi lane ka Hanging Bridge. Peit paralok, ka long kaba itynnad bha. Phi i uto u ksew peit. Uto u dei u ksew jong nga, nga ïalam kai uto u ksew khnang ba ngan shngaiñ. Te paralok, kane ka jingkieng kam dei ka jingkieng ka bym skhem, hynrei ka dei ka jingkieng kaba la skhem. Namar la siang ïa kane ka jingkieng da ki nar, ym dei shuh tang da ki lyntang. Te ka daw ka la long kaba skhem bad ngam syier shuh haba nga ïaid kai ha kane ka jingkieng. Te ngan ïaid kai mynta paralok ha kane ka jingkieng. Peit paralok, kane ka hanging bridge. Ngan ïaid kai ha kane ka hanging bridge. Clever dog. Go, go forward. Ka khih paralok. Ani ka khih. Tang ba ngam tieng shuh re. Ngan ïaid suki suki. Te hap ka phone shathie sharum te la duh ei paralok. Ani ki ma bha. Wow. Peit. Ka ïar ka um ruh. Kane ka dei ka wah Kynshi. Tang ba kane ka wah te kam dei shuh re ha ka shnong Kynshi, ka la hap ha ka shnong Lawbyrtun. Peit. Paralok. Peit. Da hap hangne te la ïap peit. Peit kito ki maw ruh kat kito kito. Ani ka khih paralok. La slem ngam ju ïaid kai shuh re ha kum kane ka jingkieng em ta ka daw. Ani nga la syier. Ani paralok, nga syier haba nga ïaid ha kane ka jingkieng Sohpadoi. Namar la slem ngam ju ïaid kai shuh re em ha kum kane ka jingkieng ta ka daw. Nga la syier te. Ani hi paralok, tang ba ym lei lei shuh re namar ïa ka jingsiang ïa ka madan ba siang ïa kane ka bridge la siang da ki nar, ym dei shuh da ki lyntang. Te ka la long kaba skhem kein kane. Lada dei ka jingkieng kaba ki shna malu mala em, ngam nud jait re. Namar ka la jrong bha te. Naduh nangtei shaduh shathie sharum. Te ap ngan pyni bha ïa phi paralok. Peit paralok, ki la siang kumne te. Peit ki la siang da ki nar. Hangne ha side ruh ki la teh da ki sainar kiba skhem. Ta ka daw kane ka jingkieng ka la long kaba skhem kein. Peit shatai shiliang ki don ki khah. Tang ba kim bun re shane. Te ki khah ba bun em ki dei shathie sharum. Ap ngan pyni ïa phi, peit. Shathie sharum paralok. Phi i em? Shathie sharum. Wow. How beautiful this place it is. Peit paralok. Itynnad bha dei. Ha ka jingshah paralok mynta shiphang nga la syier, hynrei haba nga la peit bha ïa kane ka jingkieng ba ka long ka jingkieng kaba skhem em, ta ka daw ngam syier shuh re. Ngan ïaid beit haduh ba ngan da poi sha shiliang. Ka khih paralok, tang ba mynta nga la heh mynsiem, ngam syier shuh re. Finally. Finally. Te mynta nga la poi sha shiliang jong kane ka wah, peit. Mynne pat nga don shatai sha shiliang em, shatai sha shiliang. Mynta nga la poi shane sha shiliang. Peit. Wow, itynnad bha paralok. Peit paralok, itynnad bha dei. Hangne tang ba kim pat da bun re ki khah. La don hi kumne, peit. Hynrei kim pat bun re hangne te. Ap nga sa leit shibit ha jaka ba bun, jaka ba kham itynnad shuh. Peit paralok, peit syntiew, itynnad bha dei. Tang ba ka phalang sngi te shane. Peit. Itynnad bha paralok. Peit. Dang neh umjer te ha une syntiew namar nga wan mynstep em, ta ka daw nga da leh kumto ruh dang pyngngad bha. Dang pyngngad bha paralok. Puthi paralok u ksew, peit. Um nud ban ïaid ha kane ka jingkieng em, ta ka daw u shu jumpa kumthi. Peit. U la kiew u maw, peit paralok. Peit u ksew bapli dang step dang step u hap jumpa hap um namar ba um nud ban kiew ha kane ka jingkieng ba ïaid ma ngi. Te paralok mynta nga la poi sha kane ka jaka ba don kane ka madan, peit. Peit ka madan kaba heh paralok. Phi i em, ka madan kaba heh. Te ngan leit shathie sharum ha jaka ba bun kum kine ki khah. Kham itynnad mo. Namar shane shaneng te ki duna. Te ngan leit shathie sharum ha jaka ba bun ki khah. Te paralok, sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ban da kut khnang ba phin ïohi ïa ka jaka kaba itynnad. Peit ka thie ka shnong Umkrem. Peit kane ka wah. Itynnad bha paralok. Peit kine ki khah. Peit paralok. Phi ïohi em? Te ngan leit kham shathie sharum kham bun bha. Peit paralok kine ki khah, peit. Itynnad bha dei paralok. Peit. Wow, itynnad bha paralok. Peit paralok. Wow. Dang bit umjer paralok. Long kumba sait khmat te. Pyngngad bha. Dang bit umjer. Ne lei ba kham rynjup rynjup em, ngan leh kumto, peit. Pyngngad bha paralok. Peit pyngngad bha. Peit pyngngad bha paralok. Ngam pat sait khmat mynne, mynta ka daw nga sait da kine ki umjer khah. La bit umjer ka ngap ruh. Tang ba la pyngngad bha paralok. Mynta nga la poi hangne ha um, te ngan sum shuwa namar ba nga la sngewtngit em. Peit. Peit paralok, une uwei u dus u la jempa ha um. Une da la trim bha. Ym dei re kum ma nga. Nga de paralok, ngam lah jngai re phi kum une re. Ngam da nang bha ban jempa. Peit une u dus. Te paralok, mynta nga la dep sum. Nga la dep sum ha kane ka wah. Kane ka wah Kynshi paralok. Bad ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa nga. Namar hapdeng ka jingdait jong ka met, na ka jingwan shang jong nga ha ki jaka ba don kito ki khah, haba nga la poi ha kane ka wah bad nga la ïoh ban sum. Ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa nga haduh katta katta. Hooid, ka um ka la sdang dait thah, hynrei namar ka jingshit jong ka sngi pat, lada ka la sdang dait thah ka um ruh ngam khriat re. Peit paralok. Kane kein ka wah Kynshi. Ka long kaba pynsngewtynnat ïa nga mynta ka sngi. Namar wat hapdeng ka jingmih syep, wat hapdeng ka jingdait jong ka met, na ka jingwan shang jong nga ha ki jaka ba don kito ki khah, hynrei nga la ïoh ban sum ha kane ka wah. Te paralok, ka video jong nga mynta ka sngi ka long tang katne. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.